Na Rympei News kum ka channel na bynta ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep. U nongïalam ka NPP uba dei ruh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar, ha ka 20 tarik u Nailar u la pynrem jur ïa ka jingkren ba dang shen jong u President ka VPP, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, uba la ong ba ka Meghalaya ruh ka donkam ïa ka jingïakhih paidbah kaba ïasyriem kum ha Bangladesh. Nga pynrem jur ïa kaba kum kane ka jingkren. Ngi dei ki nongïalam kiba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka jylla. Kum ki nongïalam ka jylla, ka dei ka kamram jong ngi ban pynthikna ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka jylla. Ka shongsuk shongsaiñ ha ka jylla ka dei ka thong kaba kongsan tam ka jong ngi, la pynpaw u Bah Sniawbha sha ki lad pathai khubor. U la ong ruh, ngam tharai ba ki paidbah ka jylla kin sngewtynnat ïa kiba kum kine ki jingkren ba kin mih na ki nongïalam saiñ pyrthei ka jylla. Nga kyrpad ïa baroh ki nongïalam bad ki samla ba kim dei ban don ïa kum kane ka jingmut jingpyrkhat. To ngin pyrshang ban tei ïa ka jylla lada ngi lah. Ngi kwah ban rat dyngkhong ïa ka jingkynrei jong u drok bad ki kam bymman. Ka dei ka kamram ka jong ngi. Nalor kata une u myntri u la ong, ban ong ba ngi kwah ïa kajuh ka jingïakhih paidbah kumba la jia hapoh ka ri Bangladesh. Ngam tip uba kum uei une u nongïalam uban kwah ba ka Meghalaya ruh kan ngat ha kajuh ka jinglong jingman kumba la jia hapoh Bangladesh. U la pynkut ïa kane ka kyrwoh.